Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanot lai. Cipra Tent House. Kapor Christmas kadi kapor kabagi paj reunget jong balang Kristan ki don hapadang jong ka jing lekmen ban kan mau ye ki jingwan long breu jong ukhon ublei chikeneng prathai. Bat kum gajing lekman ni gajing long sunguret jong khulong jisu leju padlong yi ki program ba pher ban ai sung bha she ki long ying ki baduk ki jinjar bat ki temen kisan kentup de ye ki khulong ki paren bat kawai ki balar khe ki gajing yai karol ban penbana ye kapor Christmas bat kawai ki kanhun nya arsaka na kasong lum soping bhoirambong hene kasi la padlong ya gajing yai karol ban penbana ya ka jingwan kapor Christmas hak ba kene kanhun kala panlong ya kene gajing yai karol haki surok shnong da ka jingsim banta jong ki khot kene kanhun rengkat bar paj ba shnong rengkat ru bar orang ba shnong hak ba ba isnei hing umri presiden jong kanhun Young Minds Association ulawan ban sakhi kum kongsan bad ba jingkren ulbu da ka jing kentu ba kene gajing ilum lang bat ka jingya teli jong ki khun samla shinrang kapanlong ye kem lang salang ban yu ye gajing et bat kene gajing et kam de ban long tang hak shisngi reket de ban long man la kapor bat man la kasngi na ka penta jingi baro lang ba kata ka jenglong belai ke jenglong riu play ke jing jemnut kam dei ben long tang ha kani kapor ayom Christmas Henry ke jingmut jiperkhat jingi ka dei ben long ha kisgi hakia ke jingim ke man ka ski ba ngide ben im ha ka jingim ke ba itnat ka jingim ka babha ka jingim ke ba i ki pramarjan ke bangini i ya ki parasnong prathau kata hi ke dei ke ba nga kum presiden jong Young Minds nga kwa yak ban ye phi bat yanga bat iwingi we pe we barolang nama ra ngimdon kata ke jingi ka imlang ka salang kalong ka bapra kalong yinglong sem kadap ta ke jing pra ha ke babun kiliang de mata ka daw ha kan kaski ka benta ka bangakwa shubanong khamtam ya kidikit khot jong ni ka group Scooter Association ba phin ya i om tang mandakaski kajinge teli ki jongpi Henry hakisngi kiya ki panwan bakisngi ki ba man lagasngi ba pinon kata kajingi ka ba jelei ka ba ublei ulai kerpang yang aprepi te ngaru ngamda kan sibun ki kentin Henry tang kajing kibok riang ba ublei no rangkat berpi ba pindai tak ba kemen tak basuk syakata Christmas caroling ki jongpi kermen skemba kani ki skutar ka ba phile kalong ka ba kham pher ka blog unique larang ye page hakini kiski mentangi idang ki skuti ki bike ki bullet bat kumta teter Henry kabang kampen sultanat angne galong ba kine ki skutar ke bapile ngathrai hadin sipo khasan snem ki long kum ki vintage skutar ki vintage vehicle kaba omda shu bani i paiba Henry ni tang hangto hangne de ma takadaw kitbok ipisia bapin penne pensa ya kanega kitiar ki jumpi khnang ba ondala he la sana shai ski khun ki ti jumpi kese ki para ki persa kini i tangga tang jike mawi akipor ki ba alit no kum hakini ski menta bat na kaliang kejungi kum kesnong yai kuble yepi na ka piliat ya kene ke korol Christmas ke advance Christmas na ka benta ke jingwan longbriu jong utrai jungi Jesus Christ bat na kitbok ru yepi ba pin lechsuk da ka besuk nang ne pin mi bat pin boy ru da ka besuk sya ka jaka ka ba pitmu mongika di kata kade ka ba kongsan egi ka ba gile egi ko korol ru kade ka ba mingkong ni khman yo try bo play chini ka ba yo menjalam bat ka jingdor kat ka ju kade ka sini barok sisi yang tini ki group sekitar di tini pelong ka jingdwai ha ka ko pon imbu ni IT ki ting jo kwai ha ka ko Niwan hajan chume ko try nam ta ka por ka ba koror ablay ka start ka try ba kum ki kun ki be it ki chume ka try ba ka groups ko tar ka try ka chingtmu na ka bantaban le kaman ko try ban adban korol Christmas ko try chi sabe it nga ablay hon ipin pau ka sunu ya ka jing it ba ka jingdon kat ka ba phlai ka chume ka try ka ba mi alam ko try ka jing imjui tak hadu ka khidmat ko try ya ka bangin sim ka benta ka sinjam ya ka bangin mi na ka jaga ko try balai hadu ban poi hal ka jing tumu ka bangin tumu ko try ji sab ka ron niwan ban IT shwa hakikti ka jome ya ka ba mi men alam ko try ji sab ka ron bat kumju ko try men ya ta men keru ka try hapding jong ka jim ka jungki iwai pai wai ka try ba try ki ek bas new ki no ma ban ja halor jungki ko try namar
ka jinga tang ka cheme ko try kan yai long ringkat bat ki baro able bat kham tam men ai ru ki ka try ya ka bor ka jing start ya ka jimut ka baklan ko try ba gilaru able ya ka ban nya ya ki ligi kali ke chuki ki skotar ke chuki ringkat kan try ka ba ki kan mau ru ya me able try kunta hagani ka por shimbi ki kan try hagi ti ke cheme yalam ki try hatu bagi na poi shik ka chika tak hatu ya ka bangila ban poi pat hagani ka chaka ka bagi penkut shagani ka chaka ablay ni pot CSC try ni sngungu e me ko try ka ni ka por ada try ru ablay na ta paro ki try ka badon hagani ka stop balong ringkat ko try halor chiki paro ablay na kino yalam snong nanta I gas badan brom bat kunjur rugen try ki department ki try ka ai na ka benda ka permission na ka benda jingi ki sngungu na da jungani try ablay ni dwai ru e ka bamena ai shishu ka jing start ka jampang halor chiki ka mat ka bakoi ka khakran ko try ka yang ilong halor juga chikim ka jiki ko try ya ka ni ka sngi paro shi sngi ka try ni da IT hakikti ka jume